Hagstep jong ka Southrik unailar arjar arpunriu, ka sinjuk kinong sinchar shlong kabriu hinyotram, lembat ka sinjuk kirang bakur kabriu hinyotram, kilalet banbu jingtho shulat ka jilao CH Vijay Shankar, halor ka amendment jong ka land bill arjar arpunriu, kablawan ra da ka KGDC halor ka jing pendamno ya ka section 16 na ka amendment. Ha ka jing ekran berkilat pathai khubor, hadian baladep ya kendu yulat ke jela na kalyang u General Secretary, ka sinjuk kinong sinchar shnong kabriu hinyotram, uba RL bla, ulaong, ba ka jingwan ka sinjuk bat ka jing kendu yulan, kalong man pinsngo shulat halor ka ka amendment bill, bat ban pesut biang ya ka section 16 haka amendment. Ka jingwan ni kendu ni yulat ke jela kalong ban pinsngo hu ya ka jing sngo ka jungi na kalyang ka sinjuk kinong sinchar shnong kabriu hinyotram, bat punjuru na kalyang ka sinjuk kirang ba akur kabriu hinyotram, halor kene ka proposed amendment land bill 2016 di kumbupi pilai wang nilai sedang banyak na kawai ke district nila donru ka jingyalang pajba hagan nyutarik ba baro arki kunhon nile emerging lang ba ngingi persya ya kani ka jingwang no ya ka section 16 da kani ka proposed amendment 2026 dingingi kentu yulat gejala ya ka kabla don lupa kadai ban ne bansa marga council kadai kanong pek kanong ri kanong sumar kanong da kanong ker jongi ya kendau ka siap jongi ya ka longjat ka long ha ka jongi ha ka jo popor kanong pek ban sumar ya ki culture ya ka custom kajongi ki riti ki dustur ki jongi ki habai ba kalong kumne ba ngitep ba kila pha ya ka bel ba yo ka sen jong lat jela ni wan ot ban nam hu mar ya ka elka act 2024 dai bo hiba ya ka sen ko joku bat ya ka line cha ko ti menta kumno mo un persya ya ka ba ula kubur na kata ni wan summit ya ka memorandum hu pan pau ya ka jing snow ka jungi daga musim ka bas ngau khia bang yempoi perhat ba kata kabalong ka kami ka jungi ka ban yada yangi kum gajat bunreu bat mangi ka thamai ka jungi ka dei bat ka jisko sel menta kami pan dakan ya ka jinge ka ba wanra kumtang ya ban sing ya wan ai ka memorandum hu bat ngin lei lu sega state government chief minister DCA minister ba ngin ai ka memorandum shakiru bat ngin pe ke ka babi nata yang jumlah uang kabahaba hindi ya bendo ya state government marhaba put ni tip hi ba ulat gejala unpan hi ya ka views jong ka state government jong DCA nang tangata masa wat ho ya ka to ngim persya ya ka digitalization ya ki records ki kendau ki siap bat ngimlen hero ka jing baharu kadon habe de ba tu ngi kersan henry ba penwen pat ya ka pro 16 ngim ya ha mar hadu menta mena the pilai ban register ki kendau ki siap ka jong pi hapo ka revenue department ka sarkar ka pani ki jewelry ki pata ka pengi baga kadang itu tigirang ba snong henry kum ka long menta long ni to sure la shule ba tang ki isi jong ba discount te kamla long yiki ho ni i gajing pendon bakala yiki rira ti yung tau wala bakla di ben penstam nri omyo barok kai kata ga isu dua kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka asam bat meghalaya ka we ka them artli ki jela ha ka benta jong ka asam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka central pollution control board kalapin bna ya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher
Dia nak kata kadau kini arteli ki jela menta, ki sedang pen kreat bentau ya ke Joint Action Plan.